Yeroi trai sesien pat ngai ku blei pi baro ha ka kerteng ka bat tiang tam ka jong ujisu te ngai ngo yo trai bat ke e ka khubor ka bangon ra shapi menta ka sngi nganom plit e ka tien ka jong ublei henre ngan chu ye thu ye pi kumno ba phin sngewthuh ba ublei ula khot ye pi sha ka kam ka jong u te kidon kini ki brio ki ba ublei upen pau yaki ha ki jingkhot sneo lada ublei u khot ye pi shaka kam sharai kamut un pen I be ye pi shapang ka kam jong unong sharai ka kam jong unong sharai te lada un yai pen I pi na ka ka por shapang ka kam jong unong sharai kumba utrai ru haba ula khot ye nga shaka kam sharai ula yai pen I nga tang ya ka kam jong unong sharai be la pen I nga ka kam jong unong sharai ba ka e ka kam ram jong unong sharai te ngas ngewthuh kan ba ublei ula khot ye nga sha ka ta kam bat haba ublei ula khot ye nga sha ka ta kam kala shimpor ye nga namar ba bangan pendam ya lade ha kikti ki jong utrai ha ki kijat ki jong utrai ngala pendam ngala shongkhop bat utrai lais nem hiteng kata ka de kapor ka banga ai ka por ka ba bahatam sha utrai te hadinang tu pat hau ar hajar khan riu u pastor TJ Muksha ula penskhem ye kata wat haba itho ye nga ngadon chajingai na ka jaka ka ba udon ha ka jaka ka ba penlong jinga seng hate ha madan student ha ka por ba dum ka por men mit wat haba nga khlem let chakmat hanrei utrai ula pha e u bon hiar na ka pulpit bat unwan shaka jaka ka ba nga ngadon bat haba ulawan ula pla ula ya thu nupa ya ka e ka ba ngalong menta te ka ba mot haba ublei ula khot yangi kamot kinong sharai jong ka balang kin yo I ya kata bat lada kimde ki ba na ka to hi ka balang ru kamot ondon kino ki shakri ki ba e utrai ki ba utrai ula jit iki kamot on pen pau lang ba jong ki te lada phi pat philong lak loi ban ko ngu ye ka jingkhot ka jong ublei kamot kan sapoi shakata namar kum balong utu urius pa tu samla ubarius pa haba ujisu ula khot yo u hanre u ula kentat ye ka jingkhot ka jong ujisu te kalong kum tahi ondon nap teng jong phi le se ki ba bon ki ba ublei ula khot kamut bala khot phin poi be chakata ka thong klem da le e namar don sa uwei ubriu ru uba uwei ushakri jong utrai uba ratba bhau ta ushakri jong utrai ula phla shapang jong u ba haba un penduai ye ki brio kin yo khia te hanre hado menta kampat urlong kamut bau tu nong ye thu lupa kamut bau tu shakri ula bakla hanre deba kitu ki brio kim shemla shim khia ya ka e ka ba ublei ula khon te ngakwa ban ong ye pi lada ublei ula khot ye pi ba phinlong kita ki ba phila ban ya slok namar ka jingkhot phila ban tre ha ki ba bon ki benta ha ka kam ka jong utrai henre kawai te kan don be ka bala jit kerpang ka ba khamlong best bha ye pi ba phinle e ka ta ka kam te lada ublei ula jit e pi sha ka kam ban ya slok phila ban yo I ben hapo ka jingpho sneu ka jong pi phila ban yo I ben ba pi julet ban ya kran chpang ki e ki ba kin jaman sen pi ju ya shong bat ki brio pi ya slok pi hikai ya ki pi ai ki jingmot ya ki te lada ublei om pen pau pat ya pi hanre haba pi let ban ya slok ka don ka jing plan ka toru ka dei hi ka jingkhot kam da dei e tangi ki tu ki be yo I ki jing pen pau hanre don ru ki ba ublei om pen pau te hanre wat haba om pen pau ru te hanre haba pi let ya ka ta ka benta pi yo I ba ka sei so kamot ka toru ka dei ka jingkhot ka jong ublei te ki don pat ki brio ki ba ublei ula khot sha kabakin long ki nong duai ki ban ya sat na ka benta ka ribat ka jat brio ka ba mon phin sngewthuh pidon bha ka ta ka bor phila ban chong bon kenta ban duai bat phin yo iru ha ki jing pen pau ba phi pen lot por ha ka jing duai la dala khot ya phi sha ka jing duai tang ba don ru ki ba ublei pen pau ya ka ta ngim la ban bo pot hanrei
pi sngewthuh hi ba kata ka donut ka jong pi ka shu trang be banduai shu kwa be banduai ba pila ru bat pelut ya kapor ha ka berduai kamu u blei ula khot ya pi sha kata ka ba phin long ka nong duai ti la da u blei don pat kini ki ba u blei u khot ya ki tang ba kin long kinong yarap lang ba ka pisa ban la ban yalap ya ka gospel da ka ba ki la ban ai ka turu ka de ka jingkhot ka jong u blei namar kam dek ke pasuk ba phin ai ya ka pisa shaka kam ka jong u blei hanrel ra phi long ka briu ka ba long lak loi ba phim ju ben nuot ban ai shaka kam ka jong u blei ka toru ka de ka jingkhot ting ting ka don ka jingbu ka don ka jong phi hanre ting ting le se ka don ka jing sngau benot ka to ka mot ba phi le persya ka ta ka jingkhot ha balak tik ha ka don ka jong phi to tip ya ka ne ka wei ba u blei ula khot ya phi shaka ta ka kam telada PUE ba pilet penduai gitu ki brio ki ba pang so ki ba shitom ki ba don ki jingpang ki ba pher kamut ula khot u blei pi shaka kam ba phin long ka ta nong duai ka ban duai ba ki brio kin yo ma ki jing pen khia te lada u blei ula khot e pi ba phin long ki nong ruai ki don ki ba yo de ki original la jong ki jing ruai ka ta ka de ki jing khot pi ha ban pen tebet chu shu halor jong to ka benta don pat ki bam yo de ki original la jong henry ki shu cover te henry wat haba ki cover ru kawan rahi ka jing kurku ka ba mot ka toru ka de ka jing khot pi hap ban pen lot por ha ka e ka ba u blei ula khot ya pi te ha kan no ka benta ka ba u blei ula khot ya pi la pi de ban long ki nong ya thu lu pa ne pi le ban long ki nong hi kai ne pi de ban long ki nong sharai ne le se ha ka ju ko por utrai u ai pi ka benta ka ba bun teli ki benta ru ya kata ngim la bangin len pila ban yalap pila ban hikai pila ban sharai pila ban duai ban long ki nong pen khia da ka kerteng ke jong utrai te ka bamon u blei un sa pen pau ya pi bat la da pen pau ru ki brio kin sedang ban khot ya pi bat ha ba pi duai na ka benta ka jong ki pin yo i ba ki yo ya ka juba te ka mot u blei ula khot ya pi sha ka ta ka kam te haba pi sngewthuh ba u blei ula khot ya pi wat nom le bom selia namar ki don ki brio ki bele bom selia ki don ki brio ki ba shep teng ru haba u blei ula khot henry ngaru ngade ka waina kita ki ba ngam kwa ban tre kam ka jong blei ngam kwa ngakwa bangan chu yalap kum tu teng teng chu a ji kai kum tu chu ya selok kum tu ngakwa kata ka jing kwa ka jonga te henry haba u blei ula khot nga pendem bat haba nga pendem nga yo i ba utrai udon bat nga mentala saus nem nga ju besar ba ka tin ka jong u blei te henry ngam chem la kerdu tin ha ka por badang sedang le laisin sausin steyo ngadang a ji kai te henry ngam chem la kerdu e ru em namar nga sngewthuh ya ka jingkhot ka jong u blei bat nga pendem ha ki kti ki jong utrai te lese hang ni don ki ba u blei ula dep khot ya pi nadu menno te henry lese pi le peja te henry wat nom le komta namar ki don bon ki bale bom saliai ka jingkhot ka jong u blei kindet kin san onda haba karta ka jong ki kala kham der ki yo ki jingpang ki ba ki don hapden ka jingpang bat ka jing shitom namar ba ki le persya ya kata ka jingkhot ka jong u blei te wat nom le persya kan ya ka jingkhot ka jong u blei henry haba u blei ula khot ya pi ma u hi on sa pen la ya pi bat la da pi de ki badang shu sedang ha kata ka ba u blei ula khot ya pi ngakwa ban ong ya pi la kumno lais nem shiteng pi ban shong khop ka ba mot pi ha ban pen lot por bha bat utrai pi ha ban pen lot por bha bat utrai te khindet pat ya le ban ya slok kat ba pi la dala dep ka lais nem shiteng ka ba mot u blei un senang pen i ki a ki ba u ulat mu na ka banta ban pinlong ka jingker khu sha ki ba pon ki ban sim ki ba kordor haba u la khot shim khiai ka jingkhot ka jong u wat nom chule bom salia ya ka jingkhot ka jong u te ki don ka tu ka ne ki kerteng ki ba utrai ula ayanga bangan ya thu shapi ba u blei ula jet ya pi ba pentre ka kam ka jong u blei te let se kindang don pat ki kerteng ki bangan dang yo ban pen bena bat let se kin don ru ki ba utrai unom kren lang ba jonga henry pi hi marwei shimet pi sngewthuh ba blei ula khot ya pi
bat ondon da giwe bat ki shakri ki ban pensyai pi halor kata ka jingkhot ka bau bleu la khot ya pi te compare lau bleu ibet ba ngangan yo I kata te ro utrai henry wat nom ong la da ngam ya tho ya kata kerteng bau bleu la khot ya pi wat nom ong bau bleu klem khot ya nga wat haba pi sngewthuh hala ka jong ka man siem bau bleu la khot ya pi te compare le se undang pen pau le se un sa pen pau leng ba ki we pat ki shakri te pi de ban sngewthuh kan ha ka benta ka ba ngala ya tho ya pi la da pi don ya ka no ka do no ba phin le ka no kam na ka ban tau trai to tep ba ka tu ka jing thrang ka jong pi hi ka de ka ta hi ka jing khot ka jong U Blei ya pi ka ba pen kan do ka ka do no ka jong pi ba phin le ai na ka ban ta ka kam ka jong utrai te ma kwa ban ong ya pi ba nga de ka brio ka ba bun kam ba namar ba ha ka juk por nga tre ka kam ka jong U Blei ba ha ka juk por nga tre kini ki kam manu mala jan mit kumne bangan yo ban pendap pen biang ha yeng te teng pi phone yang phim yo teng ngadang don bat ki brio teng ngadang ya slok brio te henry wat nom sngo per bat wat nom sngo le ran ru sayai phone yang bat ladang ayo ya ki miss call ngan sa phone pat ya pi ha ka por ka banga kham kuloi te henry kalong ka badai hi ba phin don ka jinga dei ka bajan bat ngi ki shakri ki jong utrai namar ba nga sngewthuh hi ki ba bon hi ki ba don ha ka ga YouTube channel ki dei kita ki ba U Blei ula pen kendo namar kata nga ong ba kita ki badon ha kani ka YouTube channel jong kani ka The New Jerusalem Ministry ki de ki khon jong kani ka ministry ka ba ngia shem lang ba kani ka YouTube channel ka ba utrai ula ai namar kani kam de ka plan brio ka jonga ban wan ra happy ki jing hikai de ka plan ka jong U Blei te nga da kwa e bangan don ka jinga de ka bajan bat pi namar habangi don ka jinga de ka bajan ngan sngewthuh ya ka jingkhot ka jong U Blei ya pi te kum ta wat nom sngo le ran ha ba pi phone nga phim yo ka mot yai phone te lada ngala yo e ki miss call ngan sa phone pat ya pi ha padeng ka jing bon kam ngan nom la bangan receive lut e ki phone baro khot te ki ba bon te ngala yo hi ban ya slok ban ya kren te henry long lai loj ngam don jingwet jingi e re te henry namar ki don ru ki ba wan ban pha duwai don ki ba wan ban ya kren chapang U Blei chapang ki e te kalong thot yang ha ba phidang phone ngam la ban ya kren ha ka ju ko por bat kitu ki brio bat phiru te dei namar kata kadaw ka penlong yang ba ngan ngam yo bangan ya kren bat phi te henry kalong ka badan kam ba ngin ya don kata ka jinga dei ka bajan khnang ba ha ba utra u yo ban pen pau e ru phi yo ban ya tho shanga bat ngan yo ban batai ya ke ka ba utrai u mon ya phi kumba pi yo I ba Kumno u Moses U Blei u Jukren ha Moses ba Moses u Jukren pat sha u pat lang jong U Blei te ki shakri ki jong utrai ki ba U Blei u la pensle ki ba sngewthuh hai ka sur ka jong U Blei ki don kam ba kin don ha jan jong pi pat ha ka we ka sngi pi pat phin salong kum to hi pat bat kum ta ka ter ka ba mot kan sapoi pat ka por ka ba phiru phin salong pat kita ki ban penmi sinran ki ban ai man sem pat e ki we ki ban sngewthuh pat namar ba ki sai lam lanti ki long ki badan kam U Blei lo bo I sai lam lanti kumba ula bo yo Moses tu bo kan ya ngiru ki shakri ki jong utrai ki badon hakti hakjat jong utrai khnang ban yo ban batai ki ki ba kan long ka jing men toy ya pi te ka di ka khubor ru ka banga kren sha pi kam de ka banga shukren hi na la ka jong ka men siem han re men na men step hi utrai kren nga banga de ban ya tho te wat nam sngu per kinu ki bom don kerteng ha ka ni ka ba ngan yo ban kren lada pi sngewthuh ba bleu la khot ya pi wa nam sngu per e ta le se un pan pau hadin le se ul ade pan pau ru ya pi leng ba jono le se personal ba pi ru ul ade kren ya pi te ya chaprang ha ka ba ye dei bat kata ka ba blei ul khot ya pi compare pi yo I ha jing pan pau ne pi mi I hare pin sngewthuh e ka jing kwa ka do nu ka jong pi ka ba phin le e na ka tau trai ba ha pi sngewthuh ka don ba ka jing kurkhu ha ba phile ya kata ka benta ka kam ka jong tra ka mu khata ka ka jingkhot ka jong U Blei ya pi compare la pi yo I pau ne phi mi I pau compare la ki shakri ki jong tra ki batai ne kim batai hanre ha ka ya ka ba biang ka kam hi kan sa pen pau shabar bat la da pi yo ye ki nong sharai ki ba I tho ha ya u men sim jong U Blei maki ken sa plana ka shintur ka jong ki kumba ha ba
ngam itho yo DJ muksha ubana ka Christ tabernacle hanre haba U Blei ula penskam ula penpau arsien lengba jong uni ushakri jong U Blei bat kala urlong shisha te ngan yatho mentai kita ki kerteng ki ba utrai ula jet ka beningkong ka ba ngalayo I ka ni ka kerteng ka dei ini ikong piba te U Blei ula jet pi kong piba te long ka brio ka ba yang skam pidai ka brio ka badang shu sedang kan shimpor ya pi te hanrei penlut por bhawan pule ka ten ka jong U Blei pat kat ba phila shi kan ten ar kan ten yele ban kran ye ka ji shisha om ya ka ba phim pat sngewthuh ya ka ba phi phila sngewthuh 100% kran shi kan ten ar kan ten bat ha ka no ka banta U Blei ula khot ya phi ka mot le ya ka ta tang ba utrai ula khot ya phi shaka kam ka jong U te la da phi yo I ki ba U Blei ban pau te pila ban phone nga pila ban yatho nga khna ban ngan yo ban batai shu ya phi ka ba phi don kam ban le te ka ba ar pat ide ini kong medios U Blei ula khot ya phi te wat nom bu teng ya ka kam ka jong utrai U Blei ula khot ya phi kong namar kata wat nom le kai ka jingkhot ka jong U Blei wat nom ong ngam la wat nom ai dau ru U Blei ula khot ya phi shaka kam ka jong U Blei phi dei ka brio ka ba phi hap lada phi de ban slok ru phi hap ban slok phi de ban hikai ru phi hap ban hikai kata ka de ka kam ka ba U Blei ula jiet ya phi namar kata wat nom le kai ka jingkhot ka jong U Blei ong trai nga don hang ni to pen don kam ya nga kat ba memon phi hap ban penlut ya ka por namar don bun ki brio ki ba U Blei ula khot re kim kot chiduk kata ka thong namar ba ki le bom selia tu parlok jonga la khot chua ya U hanre haduk mentam pat yu I kita namar om dei bala bakla hanre dei balong kum utu urius pa u ba kentat ya ka jingkhot ka jong U Blei te balai ini iba rishai iba dang samla te ba risha U Blei ula khot ya phi ba phin long ai na ka banta ka jong utrai la phi de ban ya lap ha ki jing ruai phin ya lap la phi de ban hikai phin hikai la phi de ha ka no ka banta tang ba utrai ula khot cha phi pentre kam ha ka no ka banta ka ba U Blei ukran ya phi ba phin le ikata bat ong bai trai nga don hang ni pendan kam ya nga kat ba memon bat da ka ba phi penlut por ha ki chat ki jong trai phin sedang itho ya ka ta ka jingkhot ka jong trai kani ka dang dei tang ka jing sedang ka jingkhot ka jong phi phin dang hap ban ya lan ti han re hap deng kata shi kan ten ar kan ten chi phau kan ten persyang ban kran la da phi la khot ya phi ba phin lok unong ruai leng ba ka jing ruai ru U Blei un kur khu ya phi phin salong ka jing kur khu chi ki ba bon ki man sem ki ba kordor bat ini I benson ru ya phi ru utrai ula khot chaka kam ka jong utrai namar kata wat nam pen sriem chu ya la de ba kani ka parthai len no ya la de IT ya la de ha ki ti ki jong utrai ula khot ya phi chaka kam ka jong U Blei namar kata phi hap an IT ya la de ha ki ti ki jong utrai bat ini isanti itu iba jukhot ya ngam momi te ngam tip ka kerteng jong phi ka kerteng kumno ka jat jong phi ka de kumno te hanre itu iba kham sngat iba li iba bahabriu te baro hi phi ya bahabriu hanre ngalayo I ka dur khmat ka jong phi ka pa phi sngat hi plung phi bahabriu phi dang samla te U Blei ula khot ya phi shaka kam ka jong U Blei te penlut por bha bat U Blei ula khot ya phi shaka kam ka jong U Blei namar kata wat nom le kai ka kam ka jong U Blei hanre le da ka man sim paro le da ka do no paro penlut por ban shong ha ki ti ki jong utrai bat ye ni we ngam tip kerteng te hanre phin sngewthuh phi dei itu ikong iba phi yo I ba ki to ki brio ki bat ko ki ba anna ki wan pila lap pila kendo itu ki brio ki bat ko ki ba anna shibon bat pila yo I kita U Blei ula khot ya phi shaka kam ba phin long kanong duai ban duai na ka banta ki ba pang ki ba shitom ki ba don ki jingpang ki ba bon chan la da phila ban pendam red chibon ki man sem ki ba kordor kin sayo jingkhia ha ba phila ban duai ya ki brio ki ba don ha ki jingpang ksoi ne ki jingpang khrau ne ki jingpang ki ba lai phu jan te phi hap an penlut por ba ha ka jing duai ha ka ba pule ka teng ka jong Blei ha ka ba ruai bat yaro bat I Olivia na Grace yai ni ru utrai ula khot ya phi chaka kam ka jong utrai namar kata
วัดนมเป็นสรีเยมยาลาเดบักนี่กับประเทศบัดไอทียาลาเดเม็ดบัดมันเสียมเขาตรายบัดวัดนมดอนเนี่ยกันมันเสียมจกจิงบิชนีกันนี่กันมันเสียมจกจิงบิชนีเวงนับพิยกระดอนกุมโนริกุมโนกันนี่กันมันเสียมกับบอมลาชาบันเป็ดยานูกิบาคิวชาพรังวัดนมดอนนี่กันนี่กันจัดมันเสียมเตหันไรพิธีบันดอนแบบยากันมันเสียมกับบัดดักแต่กันจิงเอียยาพี่รู้อุตรายอุลคอดเตหักกันโนกับบันตากับอุตรายอุลคอดพี่ละบันยาโทยังงาละดาอุตรายอุปนเปาละดาอุตรายเป็นเปาแต่พี่สงโทฮีหักเอกับบันตาหาบพี่เละกับหมดกันล่องไปกับจิงกระคูกระตากับเด็กกับจิงคอดกับจงอุบเลยเตอิติวลินอิบานาไลเมร์ยาพี่อุบเลยอุลคอดฮันเรพิเดกับเรียวกับว่าเป็นอีปลัดเอกดาวแต่วัดนำเป็นอีดาวชูอุบเลยอุดังคอดยาพี่ฮัดดุมันตาอุดังคอดยาพี่แบบเพ็นล่องกับจิงมันต่อยนะกับเป็นตากิบโปนพี่ได้กับเรียวกับพี่หับบันนูดไปบันเกรนกับจิงชิชาพี่ได้อุบเลยละจีดพี่แบบเพ็นเกรนไปกับจิงชิชาลากิบเรียวกิเรมกิตัดเต็บต่างไปกับจิงชิชาพี่หับบันเกรนพิมได้บันเชฟเตียงอุบเลยละจีดพี่วัดนำไอดาววัดนำอ่องบากีดอนkita gijing pentut kita wat nom ai daw namara da phi ai daw ka bamut phi dang bu iki hakmat ban yo utrai tiu trai la khot ye phi bat kap khaddo ide ini ba krom bana nong ston la dangam bakla te phi ru ublei ula khot ye phi la slam ublei ula khot ye phi hanre hadu menta dang don hi ki ba wit ha ka jing em ka jong phiเตลดาดังดอนกิเอกิบวิทฮักจิงเอ็มกับจงพีข้าบมวลกันเชมจิงยาพีแบบพินจบอีกมันเซียมกิบคอร์ดอร์นามาร์กตาอุเบลอุลจีดยาพีบาพินลองอุตาอุบริวอุบันเล็ดบันไอกับกับบลองกับเตียงกับจงอุเบลชากิจากากิบตรข้องกับจิงลองมันเซียมกิบริวกิบลาชักเตะชักโคมกิบริวกิบดอนกิมันเซียมกิบลองกุมกิมราดอุเบลอุลจีดยาพีฮันไรพี่รู้ยาลาเดเพมปัดไหลลดในกิตกิเอบรคอยฮันไรวัดฮับประเด็นกตาอุเบลอุลคอดยาพีน้ำมันกตาพี่ดอนกำบันด้วยบาบันไอทีบาฮาวทรายบาพินไหลลดในกิตกิเอบารคอยบาพินลองกับจิงกรุคู่กับคราวนะกับมันตากิเมนเซียมกิบกอดอร์บารคอยเตกิกระเตงกิบอุตรายอุลเป็นเป้าหางากิลากุดกับโตเตนักกับมันตากิบอุตรายอุนดังเป็นเป้างานสยบบันเต็งเบียงเตลาดาเป็นปารูเตกัมเพร์พิสงโทบเบลล็อกคอดยพี่พิสงโทบากนูกับบพี่เล่กะลงบ้ากะมันบ้ากะรอยบ้ากะตากะเดกะจิงคอดกะจงอุเบลกัมเพร์ลาดาพิมยออีเปาฮะเดพิสงโทกะดอนกะตากะจิงกว่าฮะกะโดนุกะจงพี่กะตากะเดกะบาอุเบลล็อกคอดยพี่บากิชักรีกิจงอุตรายกิบายาจันบะพี่กิตากินสเปนสแคมยากะตากะจิงคอดกุมบาyang ngaruh la pen scam bat ya ki babun hi la ju pen scam de ki chakri ki jong utrai nama utrai un pen pau bet ya ke beri ka badon ha ki briu nama la da yanga uble ula pen pau leng ba u chakri jong utrai ha ka jinga seng ba te ka bot ya phiru un sa pen pau bet knang ban pen scam ya ke ba uble ula khot chaka kam ka jong u te na ka banta ka buram ka jong utrai le ya ke ba utrai ula khot wat nom long kita ki briu ki ba bộ tên là này kì bà ai đào hình ra giá chập răng khăn bà cả bớt hay cần tiếp ya cái chính sai cái trong ublei nằm mà cả cam cả buôn chi cha hình ra kì nông trai kì kinh điệt nằm mà cả ta ai tìm mất bạn mình xiêm khăn bà cả cam cái trong utrai cần rồi tên anh nghe phi chính cử khu lần bà kinh điệt ý chính ya slot bà lần bà cái chính ai mình xiêm ya phi kì sakri cái trong utrai kì bà utrai ula jiet tô nông trai shit hem na cả bên ta cả cam cả bà khao cái trong utrai na ITพี่ฮักกิตีกิบข่อยกิจงตรายโตอุเบลน์คนคุยพี่ปาร์อเงี้ยอุเบลน์ละคอดยพี่ปาร์อฮันไรละกระจงกระจิงคอดกัมเพร์ละอุเบลน์เป็นเป้านี่เป็นเป้าฮันไรพี่ได้บันสงโทฮาละกระจงกระจิงบาอุเบลน์คอดอย่างงี้ลังฮีปาร์อได้ระตังยากิตกิบลาเป็นเป้ากระเตงได้ตังยากิตกิบลาโยเอกจิงเป็นเป้าฮันไรอย่าบาร์อละคอดฮันไรฮักอนุกับบันตาพี่ฮักบันสงโทฮีชิเมตรูบัดละดาพี่กว่าบันติบชูอีกพี่ได้บันดอนฮีกับจิงยาเด็กกับจันบัดงานมาบ้าแค่กับอุเบลอุลับเป็นวันยังงาหากันกับ YouTube channel กับเดย์กับบันตากับงานโยบันบัตไตบันยาอยากกับจิงมดกับจงอุตรายนามาดกับบุรัมงานเด็กกับเรียวกับเอ็ดพายอุเบลบัดอุตรายอุจิบันป้าชิบุนกี่บัดฮาบาพี่ลังปารลอกบัดงาพี่ลองพี่ตายกี่เบยจัน
government pinyo iki jingmot chibon ba bat dakabang ayo banya kren bat pi ngala ban sngewthuh ru ya kata ka jingkhot ka jong U Blei shaka kam ka jong U ha kanu ka banta te to U Blei unyo ban kurkhu ya pi long lại lôi ban phone nga la da pinyo ru wat nom sngeu le rai ba wat nom sngeu dom namar ba nga don chibon ki kam te to U Blei unyo ban kurkhu ya pi ya roi trai